Kena kemas Bakhuid nginduai nak kematasan ting kurba bat pediang kun karkrang bakin dubiok kun nak kemantagi yang kesem jongkong bobita maulong ban lain lagi jing pus ni rumah nak kemantai sai beralang nongsit ban dublong yu peslur ha kam jing trai balang jong i sim jing ruai Sdang mas Bakhuid nomor lai spa sapulai lai spa sapulai Kekateng ukpa badukon baduman sem Bakhuid. Amen. Ka jing e jong trai jong Jisu Christ bad ga jing e jong ublay lem bad ga jing selok jong amen sem Bakhuid kinan rengkat bad pi baro. rengkat bad hero Ta ka jing e de ga jing shania bad ga jing IT telan yala de haublay habang iwan hakmat jong u habang iwan ban terwai ga jing duai ga jing e habang yu banterwa ya gejing don kam gejingi ya gejing angnot gejingi kerpang ya bar ki kam kiba ngi haban le menta kesngi token nginang pan kabor nginang pan gejing isne gejing u bamangi nang don susu kata kemen sim yasha kemen sim bayaine hakanu kanu ke kam kebangi le kam tame habang yuan banduai khmat jong utrai ai ba gejingi gejing chania gejingi kapenurung ya ke bangi kwa ya ke bangi dan kam ya ke bangi pan u wadah keju kopor ko hanmen ko para habang yang hikmat keduan kedupat kejung blay ngi don kam ban kopor ban pen khut ban pen subay la de den mat kedau hakan klemat kumju token ngin pai khmat sotrai da kejing snuret bat kejing kuslai la kejong kipop bat kejing kloy jingi ban kela ke bemut ban pen bet yala kejong kejing ban kejing ke thamai ngi ong hakmat utrai da kejing snuret ban map ban sat yakipop jungi nga phla hau blay badan bor baro badia pi ko hanmen ko para bangalale pop shibun da kejing perkat da kektin da kegam da kejing leklet da kejing le pala junga da kejing le pala junga da kejing le palat bakraw junga namar kata ngakarpad ya kamaria Bakhuid kabayai sa katay sati ya kangel bat kirkod badia pi ko hanmen ko para banduai na kabanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro nisne yangi madalama bigi pop jungi unyalam yangi sha kajing embam jukut amen try kin rat ko blay isne yangi try kin rat ko blay isne yangi Map ko Kristoram konom benim jangi benim yangi try can rat ko blaze ne yangi try can rat ko blaze
duai ngi duai nak banta I bala risha nyopiao I badan preng ke jingpang sukpo hai botrai unai I ke jingkot ke jingkia ngi duai ru nak banta I Sofia nyopiao badan mentah preng ke jingpang ke jingsitom ai botrai unai ru kumju I ya ke jingkot ke jingkia ke bapura kam kloi ngi duai ru nak banta ke yingkasam jong I Gilbert Carboni bat balaris imle bat kumjuru nak banta I kenlung bat kerpang ngi donang ya duai nak banta ke jing ke jing kerku nak banta ke yingkasam jung u kerpang ya ke jing kerku ke bau blei lale ha ke jing jong u Gilbert Carboni ngi duai ru nak banta kaman sembal kladno jong I VJ Joseph ipa jong I Sister Mariet ibadai superior po ka konven jungi hang ne Mawkhlam menta ke sngi kedap ke jing dap sapos ngi ke jing klad ke jing u ai botrai unai I ya ke jing jethai bom jukut ha ka hima ke jing u ngi duai ru na ke benta sister bat ke bahinga sembarokhat ba kenang yo susu ya kata ke mensem ke ba pediang blei lale ha po ke ying ke sem ke jongki ko blei badan bor baro ba em jinom uba ha ke jing baslei jong me palat liam ban ya ke jing dawa bat ke jing angnut jong kito ki ba kerpat ya me to the kerhai halo jungi ya ke jing isnei jong me bat men map ya ke ba ke jing tiplem ka ting bat men ai ya ke ba ke jing dawai kamnut ban pan daw trai jungi Jisu Christ kon jong me uba imat basen sha ring kat bat me ha ke jing long ka wei jong men sem Bakhuid ublei jinom la jinom amen, amen. Kajing pule na ka kitab umalaki nong eto lupa. Kiktin jong pi kilalong kibakhor persya yanga uong utrai. Penban pi saidla. Dakum ngila kren persya yame pilaong. Leno ban syakri ya ublei. Ka kajing mentoy na kajing rakhe jong iya ki hukum jong u. Lane kajing yait lakumba yam snyusi hakmat utrai kipait. Nadu menta nginyew ya kiriu sarong kum kibala kerku kiriu dakat omtang baki manbha Henry haba kitenju ya ublei kim shem lelei te kito kibala ting burom ya utrai kilaya kren paramaki utrai ulas skor bat ulayos nyew yaki bat ya kakot jingken mau la tho ahkmat jong u ban bu jingken mau ya kito kibala ting burom ya utrai bat kibala burom ya kakerteng jong u kinlong ki jonga uong utrai ki pait kanong kenti bakerpang jonga hakata kasngi bangan le ngan sale isne yaki kumba ubriu ule isne ya ukun ubanget sneng ya u tesa shisin pinsa penya per hapdeng uriu hok bat uriu sniu hapdeng uta uba syakri ya ublei bat uta ubom syakri ya u naba hakmi kata kasngi kawan katangkum kapajwa haba kiriu sarong bat kiriu sniu baro kin salong kum uskum kata kasngi kabawan kan satangdu yaki uong utrai kipat bakumta kan pensa haki ya uthit lemne katanat Henry na kabenta jong pi kibating burom ya kakerteng jonga usngi jong kahok unsami lambat kajing penkot haki thap niang jong kaktin jong utrai Isango yao ble. Sam kebanikong nomor terus pak nyopula. Antifon ke Palei.
Alleluia. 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 Walau kajenti kajing sisya kajingi wan syapan majandana. Alleluia. Alleluia. Utrai dan rengkat bat pi. Kajing Palei na gospel Bakhuid kat kum u Lukas. Kaburam hame kutrai. Hakata kapor u Jisu ulong hala kisenran. Uno na pi ubadon uparlog. Bat unlej syau hakapor siteng senya badu ong. Hau. Kolok ai keliang se yanga Lait-ïa kikpu. Naba uparlog jonga udang supoi na kebawan jingwan. Bat ngamdon jinbam ban ai yau. Baduta pat unjubab na poying. Watlia yanga ya kejingkang lakang bat kikun jonga bat nga ngilatia. Ngamla ban ki ban ai yapi. Nga ong hapi walada om ki bat ai namar uday uparlok jungu ban namar kajing kerpat jungu sakhi badun ai kat keba don kam. Ti kumchang ong api topan bat ens ai api bat pin sa shem totit ben sapli happy. Naba kat ubapan yop diang bat uta bawat shem bat uta batit en sapli. No upa ating chupi lada ukun jung upan dokha hagajaka ai dokha ai dau se lani ara upan dokulek ai da nyang dokha e lada mapi long ki basneu cek ban ai da ke papa yalaki kat nole pa bahapek ai do mansem ai to papa the gospel Ego Chris. Pau bahabneng ai daumen simbakut ha kito kibapan na u. Kine kilan kibangyo sngew na gospel bamanta kasngi. Hakalan kibakaduk na gospel jung Lukas kalanong kibakatway kalain kebakat san. Katnole ukpa bahabneng ai domen simbakut ha kito kibapan na u. Kohanmen para ngitip bamanga mapi man kapor ngipen lepor ha gejung duwai gejungi. Ngipen lepor ban puson ya kaktin ka jong ublay. Ngipen lepor ya ki kaktin kaba ngilayo sngew kabala kren yangi kabala pasyat yangi lengba kinongkren. Ngikwa ngitrang ngiangnut ha kajung im kajunga kajung pi. Hapo kaying kasem hakayim lang kasalang ha kabalang ru kumjo. Day na matagadaw ngiwan banpan nautray. Day na matagadaw ngiwan ha kajung im kajungi. Day na matagadaw ngitit ya kajung kang kajung utray. Klam sange yolese ngipan ngiwat ban ngitit ya kajing kang. Hanrei teng habang ngipuson ya kajing im jungi kamtame kajing im jungi ha kajing duwai ngimyo mat ya ka keba ngipan. Ngimyo ya ka keba ngipan nautrai. Waladangi wat ngim shem la ban shem. Ngiong halade man kasngi ngawan akmat jong turai Henry ngam yo mat ya ke kebanga wat ngawat ngam yo ya ke kebanga pan no turai namar turai sngap ya kajing duai junga kane kade kajing sngew kajingi kane kade kajing yo mat kajingi ha kajing em
Dei mata kadau menta kesngi habau trai Ukraine hanga pada pi sapang kane kajing duai ngi dei ban snutho ngi penlai por ha kajing duai jungi bon sngi hakasi sngi yola se bon kenta ngi chong hakmat jung utrai ngi perta da kasur ke bajam ke jungi hanrei wat nom du jing kermen hanrei wat nom randin hanrei ngi dei penban banang penrham ya kajing duai kajunga kajung pi namar lada utrai ai ya ke eg ba pipan lada pim shem la ban shem lane ban yo ya ke eg ba piwat lada pi osngeu ba utrai shem pli ya kata kajing khang ha ba pitit kadei kajing hikai kajung u yanga ba de pi ba pinang de shu ban yai ne lane ban yai sha hakata kalanti jong kajing duai jong pi kadai kajing hikai kajung utrai kadai kajing ong kajung utrai ba pinang de shu ban yai ne bat ban yai sha ha kajing im jong kajing duai kajung pi hanrai bon sen ko mangong menengi pat habangim yo ya ke e ke bangi pan habangim syam ya ke e ke bangi wat habangi ngisngau bangim utrai sempli ya ke jingkhang bon sen ngi le kom no ngi kan ran din no ngi kan ran din no kata ke dei ke badeng kong ke ba ngi dei ban le ha ke jing em jungi ngi dei ban yai ne bar ban yai sha ha ke jing em jong ke jing duai jungi dei ba utrai sem kwa ban ai ya ke e ke ba pi pan dei ke ba utrai sem ai ya ke e ke ba pi don kam hanrei ke dei ke jing hikai ke jing u penban mangama pi habangi pan ya ke jing don kam jong ke jing em jungi yole se ka spa ka peu yole se ka hajar ka tengka yole se ka jing don ka jing em yole se ngi pan ka jing kot ka jing khia no trai yole se ngi pan ka jing don kam jong ka ying ka sem ka jungi hanrei ko hanmen ko para tos nu thu ken menta ka sngi utrai haba phi pan ya ka jing don kam ka jung phi u ai yanga ba de phi ya ka bor jong men sem ba khoj u ai hangi ya omen sim bakhoj da ka ba u ai hanga ba de phi ya ka bor jong omen sim bakhoj kane ka bor jong omen sim bakhoj kanang klang ha ka danot ka chunga ka chung phi baleng ba kane ka bor jong omen sim bakhoj u ba utrai u ai hangi ngiyo ya ka jing shempang ngiyo ya ka ta ka jing tibru ka jing tiblei but une omen sim bakhoj u ba sanshar yangi u ba yalam yangi haklanti jong ka jing em lada utrai sem snap ya ka jing duai jung pi sem ai ya ka ne ka bor jong man sem bakhoj ha ka jing em jung ai jung pi nga menta ngam yeng hang ni pi menta pim shong hang ni pi menta pim dan ka ying ka sem pim dan ka e ka ba pi yo ha ka jing em jung pi la ne ha ka ying ka sem ka jung pi dei mata ka daw ngi ha ban sngo tho menta ka sngi utrai ula snap ya ka jing duai jung a ba jung pi da ka ba u ai lane da ka ba open sle yangi I we pai we da ka bor jong omen sem bakhoj namar une omen sem bakhoj ba wan ra hanga ba de phi kata kamen sem jong ka jing tibru ka jing tiblei kamen sem jong ka jing tiblam omen sem ban snutho ya ka jing em jonga omen sem ba pan sha yanga ba yalam ba ba kedau lanti yanga de men sem jong ublei omen sem bakhoj ubaya rap yanga ban tre shitam ban tre bha ban biang ka kamai ka ji de mata kanau ko han men ko para menta ka sngi utrai u khot war yanga ba de pi haba pipan utrai unsa ai haba piwat pin sa shem haba pitit pin sa yo ya ka e ka ba pitit utrai na maru utrai unsa pli ya ka jingkhang na pi de mata kanau menta ka sngi token ngin nang duai ngin nang yai ne ngin nang yai sha ha ga jing duai jungi ki ba man la ka sngi an yoro ya Jisu Christ to ngin yang ngin pla ya la ka jong ka jing nge nga nge ha ai upam au ka padau Jisu Christ kun ba marwe jungu ai jungi ya balapon do man sem bakhoj ya balakhana kamaria the sati
Kabasha la bain of Pontius Pilatus, la Sanar Panayu, la Yapa la Tebu, Luya Shikbayab, Hagasni Kabalai Lamipat Nikibayab, Ula Kiu Shabneng, Ushong Shakaman Ublay, Pabadan Borbaro, Nang Ta one Pat Ban Bishar Gibimet Kibayab, Hauman Sim Bakhuid, Akabalang Catholic Bakhuid, Hagaching Salo Karukhuid, Hagaching Mab Yakipop, Hagaching Mipat Kado, but Hagaching Imbom Jukut. Amen. Lai spa nhiều phun rìu. She met but she men sim. O Jisu Christ try. Ina me go Wanda kudrable katedra na marga chingko terhai jumen nila ya pada ko pementawan so chingko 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 nila ya bless amen. Kedua ko para baka jengknya jenga ba jengpi kan long ba pedang hona kemadu blay pa padan bor baro. To try piding jing kinyan di Jengpi na kebanta ke jeng ro bat berom bat kerteng ke jeng u ka jeng matoy ngi bat balang ba khoi jeng u baro ko wei. Top diang ko try ngi kerpat ya ke jengknya ki ba mehi melaseng melabu daki hukum jeng me. Bada kine ke jing maya bakhoj ya ki bangi terwa kum ke jing sakri badai hok jongi tos ngeu san ai ban pandap pura hangi ya ke jing pen khoj jong ke jing suspa jong me dok Chris utrai jongi amen. Utrai udon rengkat bat pi rengka bat piro. token tu ya laki donot tongin ai utrai blay jongi Asong hok bat kate. Dasisha kalong basong hok bad ka badai ka ti jingi bad ka jing pen em yangi haman lakapor bad ka jaka banai ngu yeme ko kan rat ko pa bakhoj ko blai badan bor bad bom chukut namar kumba mela thau ya ke jin jaj ban reu leng bao khon ba i jong me kumta hi ru leng ba jung u mela pan thamai ya ka da ka jing e bakrau namar kata kadai hok ba ka jin thau jong me baro kin sakri yeme Baro ki balaj em kin ya ro yame bat baro ki rukhoj jong me kin krku yame da ka wei ka danot bat ka wei ka man sim bat kumta mangiro ngi ai nam yame kat ba da ka chinkmen ngi panpana yame junom Bakhuid, utrai ublay ba. Sawada kaburam jong me Hosanna Hosanna Torwa you blay jadro Hosanna you blay juno and yaro you bawan agakatengu try Jong me Hosanna Hosanna Torwa you bless jadro Hosanna you bless juno Dashisha melong bukot ko try me jong jing koi baro namar kacha ikerpat me open koi pan kentang ya kine ke jing terwa jing da kapaya man sem jong me kum kap makin lalong ye
bat kasnam jong utrai jungi u Jisu Christ. Hakapor baladi no yu badala kaman sngelbha ula pediang ya gejing sha sutom ula shim yokpu bad kebaingu yame ula kedia yu badal ai ala kesenran u ong. To shim batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet chunga ya keba NIT na kebenta chongpi. Hagaju korkom enda lalayabam ula shim yakukuri bad kebaingu biang yame ulai hala kesenran u ong. To shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam jonga jong kajutang batmai batbom jukut ya keba enpenmi na kebenta jongpi bat na kebenta kibabun na kebenta kajingmap ekipop tole ya kane ban ken mau yanga. Kajing maya jong kajing ngej. Katasin Bangi bam yu ne ukbu Bangi di nakane kakure Ipen pna kajing yap jong minggu trai Tada du men wan Namar kata ngig bapen menta ya kajing yap bat kajing mi pa jungu ngi terwa hame kotrai yokpu jong kajing em bade kuri jong kajing penem ngi dai nguai dam namar melanyew yangi kibabit ban yang hakmat jong me bat ban chakri yame da kebas ngeret ngi karpat yame bangi kibayo banta kamet bat kasnamo kres ngilong kiba lapan yatli kawai da uman sem bakhuid token mau kotrai ya kabalang jong me kabla priang hasatla kaperthei bato penjana yaka ha gajing ej ringkat badulio ukpa bakhuid jangi ubulbet ubishop jangi badbaro kilengdo token mau ya shakri jungme I VJ Joseph I pa jong sister Mariet ki henman ki para jungi ki bayi ngasam jungi ki bro ki bangito barkum juro I me pa ki balaklat no ya ki ba mela khot shalade na kane ke perthei to ai ba maki ki bayalong ka wei badu kun jong me ha ka jing yap kum ka jong u kin yalong ka wei ru badu ha ka jing mi pa jong u to kan Mawkhlam ru ya ki hanman ki para shenrang bat kan thei ki balayot ya da ka bakrman ya ka jing mi pat bad ya baro ki balaklat no ha ka jing isnei jong me to pdiang ye ki sha ka jing shai ka khmat jong me to isnei yang ibaro ngi karpat ye me baringkat bat kamariat hesoti bakhuid kakmi jong ublei ujesa bakhuid ukurem jongka ki apostol bakhuid bat baro kerukhuid ki belapen sngo bahaya me pateng lapateng ngin long ki babet banyo bantalem ha kajing imbom jukut bat bangin iro bat pandan borom ye me daw kun jong me u Jisu Christ. Da u lembadu bad hau kan long hame bleu kpa badan bor ha gejing long ka we jong men sem bakhuid baro ka borom ber gejing ro junam la junam amen. Sachisin da gejing shania da gejing yesha bat gejing ne ha gejing duai jungi ha bangi duai ya kan gejing duai ka ba kuresul hai kayangi ngibu ya gejing tmu ngibu ya gejing kwa gejing trang gejing angnut bat kejing don kam jongi baro kok pa jungi ba habneng kalong ka bakhuid ya karteng jongme kanwan kahima jongme kalong kamon jongme ha ka khandeu kum ba habneng to ai ngi menta kejing bam jungi ka ba hala kasngi ba tamab yangi karengkang jungi kumbang ru imap ke balas neu yangi badwat yalam yangi sha kejing pensoi henrei depan laj yangi na ka basneu
to pen la ngi kerpat ko try na ke jing snu baro ha ke jing sabun jong me to ai jing suk jing san ye kis ngi jungi khnang ba da ke jing rap ke jing isnei jome ngin lai barabor na ka pop bangin yo jing da na ke jing jenjar baro kat ba ngi dang ap kmelenti ya ke jing kerman bakhuid bad ke jing wan pat jong nong panem jungi u Jisu Christ. Namar kajumi kalong kaima kajumi kabur kaburam mentah berjunam lai junam. Kotra Jisu Christ me belong hagi apostol jungme kajing suk ngai api kajing suk junga ngai api wat pe yaki pop jungi henry kajing ai jong kabalang jungme bada kajing sabun jungme to ai ka ya kajing suk bat kajing atale kawai kat kum kamon jungme mame ubi mat basanchar junam la junam amen. Kajing suku terai kedan barabor rengkat bat pi tong ini terua ya kedak kajing suk iwei ha iwei bat kajing suk bat pi. Hakmi ukun lang broad jong blay hakmi bakit na yaki pop jong kapertay suk yangi kebelasakhat syakan eka jeng kawai jong ukun lang broad ko kan rat ngam sung hok kaman rung po kaying kejunga and ray shung tang kitin kaman sim junga kan sakya kaman berkas nama Kris kan ri bakini lami sya kejeng embom jengkut amen.
Blei Jonga Jisu Kolok Jonga Iwan Banjoyanga Nama Blei Shisha Blei Usim Jonga Barukan Rab Jonga Jisu Kolok Jonga Jing Tien Jonga Melo Jing Sky Jonga Melo Sky Na Megasi Sky Na Megan Will Gamale Yame Jisu Blei Jonga Jisu Kolok Jonga Kok pau bahabneng Par kecingej kebamalai hangi Hau kun jong meu Ïukharist Wuhan men jongi Bat keteliding jong kejing isbon Kan kelang hagdano jongi Daumen sem Bakhuid Kan kersubiang hangi ya kejing kermen bala kerku na kebenca kejing wan kahima jungme doa ba kejing jungme kan pengkladur yangi sagenung lur lengka bom ju song thai ban bet ekisembai jong ke gospel doa ba kito kesembai kan pengkladur na syapo ya kejaj benreu bat ke perthai mariang barok away ha kejing kmelenti batikna ya kebeneng batamai bat ke perthai batamai Haba anda dagi bo jong buman lawengo kaburom jong me kan tan shan jinom doa baga jengai jong ke jubili kan kersubiang hangi ki pilgrim jong ke jingkermen ya ga jingang nut ya ki tia ke jingkan sew habneng ai baga ta ka ju ka jengai kan pan priang Jingkemen berkejing suk jong rong sius pa ni hasatla ka pertei shame ublei jungi balakarku jinom kan long ka burom ke jingya ro jinom Amen. Kok pa jungi ba habneng kalong ka Bakhuid ikarteng jungme kan wan ka hima jungme kalong ka mon kumbang niro ki ma bi ke balas neu yangi adwa dia lamingi sa ka jing pansoi Henry da Palei yangi na ka basneu amen kublai komaria kabadab da ke jingai utrai dan bat pa bala kerku ya pa na padeng ke kentai bala kerku yu so ka po jong su komaria Bakhuid mi sampai Barbaro time Dau Chris utrai jungi utrai don rengkat bat pi ublei badon Barbaro un kurku ya pi ukpa padukun pada mensem Bakhuid amen tolisuk id basikri utrai dakajing imbabha jong pi ngis ngangu yaw blei Arspa Prabhuwe.